nghiêm trong thi trong ngài đi trên ya ro bên trong bao an siêu cara ha ca shin on ha sem kulai hau lam ya puthya nang nai o ha ca shin on ha sem kulai hau lam ya puthya nang nai ya ka khat leng u i pan shin jing ong re ha pleng jing khriat kat la ha sakin rat ya bula kha ngamar om yo ying masa ka khu bor ba pha jing men ba krau ha ki briu ba ro jing ai sko ha ya u ki ai ki mane dem you Christ Jing im trong pi trong ngà gi jing ya ro bên trong bao an siêu cara ha ca shin on ha sem kulai hau lam ya puthya nang nai o ha ca shin on ha sem kulai hau lam ya puthya nang nai lila do no ya u khun u play ya jing em trong đi un pen in ai lat de don chu tan ka ne ka we unon pen em trong ka per the jing kerman ba jing man ba yu long pen em la kha jing i ba jing so kan lo ha jing em trong pi trong nga đi jing ya ro bên trong bao an man siêu cara ha ca shin on ha sem kulai hau lam ya puthya nang ngai o ha ca shin on ha sem kulai hau lam ya puthya nang ngai ha ki do no ai cha ka